Chi pha ka kwar kong pha du chi kyntien ang ade ka bah pha. La lor ka chi kren. Ta ba ka skur er sba nga ta phareng de thik thik beit. Baliwan he kong. ONE one. TW. Oh, kumno tu? ONE one. TWO. Kumno tu? Hati mit ïoh chare snem la kor dah. Deu, me ong chim u lubar nga. Er. Er. Re ma khen khen mana re. Er. Diang check nga diang. Diang nyin check nga diang. Nyin. Er. Ade. Wala chalak re ba me la ba me da bi. Er e plar. To ma e muna. Uni u de. Bi min bubu. Lam thok no ba me ba chim ne la muna nga. Bi mi don ne bubu. Nga lah met u ka ONE one ba ngi dei ban phong ki jaiñ ki badas. Era. Khleh u chri mi namba. Akop i dong masa me ar lai snem. Kla. Ni khreh me he. Khreh me sngewthuh. Ngi dei ban phong ki nang. Khreh bas me. Kumta mar kum khreh kot. Oi, kena. Kai sila. Pola mador kum riam ne ba kdang. Lane wan him tu. Ala kat u officer hi do. Wan kai nempok ngar phi. Sngkhap de kum na or la tham kwai kai nempok ta bang phi tang sker la khai ar phi do. Ki sop ti sop chan juga kemi phi thit na. Sien ba e kurim ne kum tu si ba kdang. Le chong chwa le. Kwah e phi ba kdon sngkhap de chong ka. Ya, me ka kot ste ya. Le khon, chong chwa ne. Slem er me chem mo. Taste. Chang deng se ba kdak tu gai khmat phi. Oh, murlin chang chi deng. Puh, tang me ïa dait dor nangne ba u dkhar me kdon sa chi ïa bok is me ta khaduk ro ïong kani 150. Original. 150. Oh, ma ma or deng kumno le ho. Pa la du juti. Senti bai khmat ba kdak. Biang ho. Biang. Tas. Biang no ngam ho uni de. Biang ba kdak. Te me ka ïa pule mo kdon mynta. Class 8 i do. Class 8. Huh, ta de. Le no ni kdon ïa ngeit ngeit jar me ba ong nga ba. Chi myntoi er ka me ni skur ong me ba sar ka me ba din. Chi ïoh re. Chim kurim no bahai me ki kdon. Ba kdak. La hin nang pha le jit phi. Kumno jit le phi. Chi ïa jar me ke chim kurim no. Chi me kdon nga de. Ka riam ka beit tip top. Namar ba le nga tip me nang shuang me. Class 6 ma class 7 pep skur nga te chim kurim. U khon ba la hiang mo khon. Ya mo pa mo. Ha. Te ha ba chim kurim kena ma ne ki ba mui salan la ïan me. Te me ro chim no bhai sim ke. Te sim pyrkhat ne. Tang ong phi bhai ngi phi. Tau kumno le dang khat. Senior snem ngi de. Tau cha kem sorkar ïa se chim kurim kena ro. 17 snem cha kem sorkar ong de kdon nga le de. Khein bong ong me ba nan shuwa. 14 snem chim kurim ma. 14 snem chim kurim tang ba ngi chi e bor sorkar ma kdon. Chim beit bhai me ki, chi tip ka sorkar ma hang hang ba chim kurim me ro. Hei, chim beit. Te bhai mo phi. Bha. Mar ka mo la hin ne de. Ah, chi ar me. Sa man ïa me kdon. Ba kren phareng ong. Tang yes. No. Thank you. Bang I love you de. Bang nga ba ala me kdon ta de. Ye arong seng tar der me kdon. De ba kdak. Mynta de kan leh ndur nga ba kdak. Ïong am do kdon ta de. Ïong. Er do ba kdap. Ïong hang khmat me. Mama. He, ïong am do. Ano er do, pchang lut i khmat phi. Oh, de ba, kata ni ka. Hit khmat na. Te, kumno leh ma kdap dang chimkurim. Ïoh, khana ba ngeit er me kdon. Kan mi long smi kdon ba chimkurim de. Ji me nga ba ïoh kurim ki jaiñ ruh khuid clear. Ka nongsah jaiñ ba la e. Ka nongtheh cha ba la e. Ka nongkyrsiew ki thiah ba la e. Te aram ha se kdon ba chimkurim. Moi khon mo. Ïoh, chem mang ba chimkurim me kdon ga. Kurim malen me. Ka bei u me ban. Ka jingnang da me ban burom kurim. Ngkar kom kren ha ka dur, ha ka bha jinglong. Khein poi ha ka per ede ni sngap me. Te samla me, e ma kdon me. Ba kyrlin e hi bi ta karer ki bi le re. Sumut nga biang hi ding ba ïong am no. Tai smi kdon ba ong nga kam ba klat tiak de ki lok me ba la ïoh kurim. Ba hi me ba jilait tang por me. Hata da me. U jri semen smi me kerla me. Pynduh mynsiem ri ba kdang. Jidei ma kdon ba pynduh mynsiem. I ba la rymba, i ba la dep ïaid ta ka luti kumba ong ka tynngoi se la dep ïaid ta ka luti se la suthu i. Te khei ngin ba ong u kdak chim noh bai khei nang biang por me tiñ re me kerla jri semen hadien. Tiñ tiñ hi do. Na uno chile. Ki pa kyrli ba e u kre re. Ngui de mama ang dur me de. Oh. Habang slu sngun ngeng ba kom snu krer ki. Bai hi ba. He chenlang slu sngun me. Ka ba sat ano he. Laka tu ka sat jis cha me. Gani ma. Se. Ding tus me kam krer ki. Ki me thik bi ban som ong mane me. Nga de. Kamni mo na chuang ha me kdon. Kwah nga chio ha me ta ka jubab se kdon. Ka i jingmut de me ma le skur nga kdon. Eh, le skur de mi ïoh kam se kam suk step lai. Te, uni ko kdon ni de. Kamni long kam ni kdon. Chi me ba nga, rep ma ba nga. Tang ba u sying chibun thung me. Le rep na step wan ha miet. Chisien chi tiu de. Nung po ba ile. Ta ba wi long kdak tip me. Ba rep. Ïoh kren bun kdin ba ma tung dur me. Bohoi la ïong me kdon la sne nga te. Ni wan ni me, me ban mo. Biang ïa pa ïa lait nal tu de ki sar ïa lait ki long. Nga ym de kdon duh chi minit. Slem oro. Akulmar de kurim kertas me kdon ika. Oh. Tengah lain me kdon. Mo. To okay, ba kdak ke. Mo. Saya chem ke sme mo. To okay. Iya, iya, iya. Ta ong kai step step. Ha, to, to. Check kata ka mic ba. Te, tu jong ba kdak. Nga beri kren beng ïa nga. Be de bi le de sin te yu poin kur gi. Ta pun sop ba it khmat ladin. Ha, ta de pau su sop jong ba kdak. Khmat ni de jong ba kdak. Ba ong de sti thymmai. Sti thymmai, it khmat thymmai. Man la ta yu le nang po. Ba eh de man la ka mit la ktang ktung ai de kurim gi de jong ba kdak. Ha khmat jong ngi de. Ma ba pynruh jong ba kdak. Son kurim gi ong gi. Bha ka. Pyntheh cha ka. Pynsait chaiñ ka. Khen dit jingngeit rnga kurim ba kdak i de. Ha ka sngi jinglong. Ha ka sngi mynsiem. Kop ba dumi ka pa kan chidoi kan JCB de. Liwan nang ka. Ches. Por ma jrep la biang. Ei. Oh, tu tympring ah. Ano de ka. Oh, Bei Meban. Bei Meban. Ei, ba kyrlut kamno, kamno, ba leh heh kamno, jong shisien kreh. De eh, ba shisngap ka. Bei Meban. Ile, kaba kyrkau shnong i da. Ile, pakhan me kyrlut mama. Wi, ïoh kreh de la sngap lut shnong thaw hi da. Wi. Ba la kyrlut jong hok phi ma. Mang ba kumno. Bei Meban. Shiphew sien kreh ha phi. Sngap ar phi. Dang kren da biang me bhai pa Meban. Ma chwa bang jong hi me ro. Katu ka tympri rep ada phi, Bei Meban. Ma spia ne ka. Ka tympri me la dap sait, chem la ne. Ne brak hiu. Hui. Ta ka jinglong kmie thawa. La bakla phi bang, be chong phi nang ni chwa. Ïoh tip ni de krer nga. Ndur phi de. 100%. Bei Meban. Ka jinglong. Ere, 0%. Kane sien pha kyrli me ngan chwa. Shiphew sien, kreh rngar bam cha banang rme, li rep banang rme. Awi, blang. La, pachin phi, tader kong kren phi. Tei, bali nang. Wai, li rep mang phi. Tang ma chi adat ba phi de chi poi re. Ah, merdeu, hani song kami da. Os phi. Te. Hajan mi tam li rep man ka sngi, dok mang li rep kum chili ong me. Oh, dam phi li rep. E kuwe dia bong nga phi. Ïoh ngeit phi bong nga de, kler kyndu, ïoh nga kurim phi wan rep. Biang, biang merdeu. Biang da ka idea ba merdeu. Biang, mynta. Kler beit me merdeu. Ai chingmon, ai chingmon, ai chingmon. Ai chingdiang, ai chingdiang. Oh, ai bing tu, ai bing tu. Oh. Ai bing, ai bing se. Hu. Tu mai ai chingdiang, ai chingdiang, ai chingdiang, ai chingdiang, ai chingmon. Ai chingmon. Ai, ai bing pam, ai bing, ai bing. Oh. Bit ma de chingdiang. Ai bing tu, ai bing tu. Oh. Ai bing, ai bing, ai bing. Oh. Ah, biang pa Meban. Ah, biang. La chernep mo. Ah, chernep, oh, to the point na bang, wai. Ah, biang. Li rep alat je me. Te. Te nga liwan ong me merdeu mo. Biang. Ta me wat khanar ho. Oh, khanar nga. Nga lin ngo. Oh. Toh, toh. Ubru bit, ba khon ïar nang chap bit lagi. Kena. Oh, ïa ngi phi ba. Oh. Oh, oh ba. Ini jukong jing ate kle khyndu ha ki sping ha ki jing ha ki nga jir ki se. Oh, deng ta se pleng ba sang tu nang kha sukui katu. Ba ong la yin de li rep li rep ti datang ni kler khyndu. Te wan jukong e ba. Wan rap beit phi puang. Oh, la kai phi ni ma. Oh. He chas phi ïa, Bei Meban. Ka chakri mi ma, ka bro mi ma nga. Che. Wat lehkai re, Bei Meban dung ba heng klas phi de event phi nga. You show me. Bei Meban, show me. Phareng ne kan ba ïap im de nang nga wala heng klas nga ba wa. Beiñ re Bei Meban. Do chi kyntin ang mangaro. Lai lor re chi ang da ba wat sarong re Bei Meban. Kuang, kuang, ba chichai mut hingta. Pa, wat mynranyut pa kuang pa, sien ba ki sang de chichai pa. Katni wat thait i rep ba khyndiat burom re. Wat leh sarong re, Bei Meban. Bi de man ka sngi lei rep ta ba. Kumno chinang chi burom ha me. U bru kler khyndu. Sho, ap, ap. Chi pha ka kwar kuang pha du chi kyntin ang de ka ba pha. Lai lor ka chi kren. Ta pha ka skur er sbang ta phareng de. Thik, thik beit. Baliwan he kuang. Shong hok ki ma, mut phi bei mi ban. Leh kai ha spi, para rangbah de, kuni de soh ram spi. Shong hok ki bynnud ra nga. Jing hok i khei, leh na me bhai, shu bynnud ra nga. Kumi, men kumi. Sure. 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 Sarong. Sarong, wan leh sure re, la phin sar nga, u bru dom rep. Nga leh sumong leh de leh, wat la sarong nga ho. Okay, leh na me. Chicha. Chicha, khei. Eh, sumong de leh, leh. Leh, khei. Leh, sumong leh de leh, leh. Ting re. Khei pa mi ban, ap chibet. La prang dwar pala jar ta ba, kriat ta ba. Nangne de leh thik beit re. Nang ïeit ka dei bei mi ban nang. Ngi nang sahnud phi bei mi ban. Sahnud sahnud nang chep ni kiti me wat pynsynrum kini. Wat nang plan bi ding ba. Chili pet du i dong ngat ni. Bei mi ban, goodbye. Lai chikmat de, chem lo re. Goodbye, bei mi ban. Goodbye. Syn ba ong lei lei de. Ba, khei lei no, khei, khei, khei. Khei, khei, bye, khei lei no, khei. Yo, kuni ki pa mi ban. Bang chan kyntung kit do. Chan ni ma. Are. Kdon do. Hoi. Hena um tu. Bang chan do. Toi, ïa dei ma khana ma de kdon. Bom, da snin me. La blat chas me ba leh ka bei mi ban. Nga na kyrkai de ki chan snem samrai ka wang snon snem nga pa la deng ba chap pynher mesti de. Chap pynher. Ho, la chap pynher ba, la chap tara. Chap ma chikai mynta. Po ma se ndur nga la. Sne ba chan mut ïa ma ro. Po, serkher sme. Kami leh ap ki pa me ban, chong kurim kena de. Ba ong de, kurim jong nga de ba mynsiem, kaba ba jinglong, kaba u cha khlieh thiah, ti da mynta de, kyndong ba ki chai. Pa me ban. Pa me ban. Sngap sme. Me de bar me. Lam serke me nga len ngo. Bar me de. Pa me ban. Pa me ban ap te. Ila. La di re kemat do. Po bar me. Nga len ngo me. Brem serke me. Ya ra. Pa me ban. Ap, em um ai api. Lani. Jile mo. Kedon. Ap, ai mo chat api di. Ap, ap, sngap ki kita ka. Ka jroi kata de.